Chiều nào bà lấy spa sao po. One paraya ro you try, Alleluia. Demani baulong play, Alleluia. Rashu try la jing ai ngu, Alleluia. Laki sam tu yakin ut, Alleluia. Haka katang pa badukon badaman sem bakoit. Amen. Kajing happy but kajing suk now blay but now try jing Jesus Christ kindan rengkat bad pi. Makat bat piru. Kohan men kopara sachisin tongin aingu tongin yaro bat pendan borom yaw blay na gebanta kijing kebang ilayok pediang na kikti kijing ha kisngi kibalada kam tame kajing kajing re kajing sumar ka bawal ai hingi menemen mit kerpang Nilayo kamet kebasuk kenjai dalang ba kajing don rangkat kajing dalang ba kajing re kajing sumar kajing yangi hakane kasngi ha kajing pulai ke panengkong na ke kitab jong Joshua ngiyos ngau baw Joshua open kan mau yangi ba mangi ngidai ban joblay nadu kadanod kajingi ban ngidai ban sakri joblay da kata kajing kabasisha kajingi de mata kadaw hakane kasngi ngi haban keli lade hato sisha mangama phi ngi hok nem yoblay kumbang ngidai ban ju kumba ula khot yangi bangin ban sakri yu ngi haban keliru ada sisha hadukano sisha bamangama phi ngi don kata kajing kloy ban IT lade na kabenta kajing sakri jingi yaw blay kumba blay ula khot yangi bangin IT lade kam tame langba kajing sakri kajingi langba kajing kajing yu balangba kajing penpriang jingi ya ke gospel kajing ha setelah keperthei dan mata kadaw hakane kasngi lada mangama phi ngi la lelandet ya kane kajing khot kajing blay ban yu ban sakri tongin pan mabi na khnang ba mangama phi ngi long kita kibreu kibakhoj kibreu ki bidor bantrwa ya kane kajing maya ka bakraw den mata kadaw da kajing snyosi bat kajing slai jingi yala kipop bat kajing kloy jingi ban kala ka bamod tongin phais da ka ba ngia duai lang nga pla how play badan bor baro badyapi ko hanmen ko para bang alale pop sibun da gijing perkat da giktin da gikam da gijing leklet da gijing le pala jonga da gijing le pala jonga da gijing le pala bakrawe jonga namar kata nakarpad ya kamaria bukut kabaisa kate sati ya kenge badkirukut badyapi ko hanmen ko para banduwai na gabanta jonga how try ublay jongi ublay badan bor baro unisne yangi madalama bigi pop jengi onyalamingi sha kajing bam jekut amen Try can rat go place yangi Try can rat go place yangi Kendrat ku place yangi
akan kabas bakhoin geduai kerpang nak benta kaman simbal klat no jong u Father Sagittarial MSFS ubaklat menen ha kasunong gejungu Kerala kan bau dang Pak Somar nak benta gejing pang gejungu ngiduai nak benta kaman simbal klat no jong Father Saji boleh tracken radun IU ka jing jathai bom jukut ha ka hima beneng berkumjur ngiduai nak benta ki handman ki para ki bahinga sem jungu baro bamaki ki laban pediang ya kena ke jingdu no jongki ya upara be jongki berkumjur ngiduai na ke benta ki breu jong ki para bangej ki rungej jong ke parish bautrei ba mo kiro kin laban pediang ya kena ke jingsim no jong blei ya upadar batrei po ke parish ke jongki ngiduai ru na benta u rampang wanyang bau dan peneng gajing pang gajing sitam blai tracken rad an IU gajing koi gajing khia ngiduai ru na benta kaing kasem jong i tis Stalin lengdo amar selong bat i harbet wanyang khamtame na benta baro ki kon ki gijungki bat kerpang na benta i banskam lengdo amar selong ba mai idon menta hapdeng gajing pang gajing sitam gajing sya sumar bablai tracken radon IE gajing koj gajing khia ke bapura hakal yang gamet bat kaman sim bat kumjurung ngiduai na benta gajing koj gajing khia jong i serialist shooting bablai tracken rad un kenar kiti gijing un IE kata gajing koj gajing khia ke baidan kam ban ngiduai ru na benta i Decibel bat i Veronica Carmolong barake ya kesngi kha jungki ha kanai kesngi ngi ai ngu ngi ro ya blei nak benta ke jing em ka ba ulai ha i Decibel bat Veronica ban gi duai ru ba blei tracken rad unang kurku kurdo yaki unang ai ki kata ke jing dan kam ka ba ki dan kam ha ke jing em jungki ba man la kesngi kham ta me ba kinang he nang san ha ke jing em te bru te blei ke jungki Koblei badan bor baro ba im jinom ya ba da ga jing hikai men sembakut nginod banam ukpa to penjanai pura ha kidanot jangi ya kamen sim jinglong kunting knang ba nginlong ba bet ban yorung sha kanong pateng bala kular dautrai jing Jesu Christ ukon jungme uba imat basan sha rengkat bat me ha ga jing yalong kawe jong men sembakut ublay junam la junam Amen. Kejumpule na kitab Joshua kalanong ka ba saw kud khot ka ba khat saw ter hado at punday hagito kisni u Joshua ulakran hakipaj ba uong menta na mar kata to teng burom ya utrai ba to shakri ya u hakjin snor misem ba hakjin shisha Berat no ya kiblay kibagi kpa jong pi kilamane shashiliang kawa badhari Egypt to shakri tang ya utrai balada pimon sho ban shakri ya utrai to jit no menta kasngihi ya no pin shakri lada ya kiblay bagi kpa jong pi kila shakri hakithan kiba shalandet kawa ne ya kiblay jong ki amor kiba hakiri jong ki pishong nga ya la dete nga ka bat ka yen ka sem jonga ngin shakri tang ya utrai ki pat ba hang ta ki la jubam hor kit hor dang inam eno ya utrai ban shakri ya ki vei pat ki blai na ba de tang utrai ublai jongi ubalawan lam yangi bat ya ki pa jongi na ri Egypt na ka yen jonglong long mrau bat ya ubalale katto katne kidak ki bakrau hakmat chungi badubala ya da yangi baro shilenter lenti katbangi le bat hapadeng ki paj breu baro ki bangi la ya leba bat utsai ula bekran nakmat chungi ya ki paj ben reu baro ya ki amor ki balashong hakane kari namar kata ngiro ngin shikri ya utsai namar uday ublay sungi Henry u Joshua ulaong hakipaj ba pimla ban shikri utrai namar ba ulong ublay ubakoj ulong ublay ubabirang
Unoma biya ki jing pen khen hukum jong phi niya ki pop jong phi lada philandet yaw trai ban shikri ya ki blai nong wei hang ta un phai pat un pen stom ya phi bat un pen du khot ya phi wat la ula le bha ya phi ki pat ba pat ki la jubab ya Joshua henre ngin shikri tang yaw trai hang ta u Joshua ula ong ha ki pat ba pilong ki sakhi persha ya lade hi bapila la jet yaw trai ban shikri ya u kumta kila jubab ngilong ki sakhi te ula ong te kumta to bread ya ki blai nong wei ki badon hap deng jong pi batu pendem ya la ka donot shaw trai blai ke Israel kumta ki paj ba kila ong ho Joshua yaw tra u blai jungi ngin shikri badi ka ten jong u ngin ko ngo kumta u Joshua ulayate ka jutang bat ki paj ba hakata kasni bat ula thawro ki an bat kiriti niam na ka benta jong ki hashikem ti u Joshua ula thoy ki ne ki ten ha ka kitab jong ka an blai nang ta ula shim u wei u ma u bahe badola bo ya u hang ta hapo u deng tibi ha ka jaka kentang jong trai ba Joshua ula ong hau paj ba ro hakmi une u mau ulong usakhi persha yangi namar ulayo snyaw ya kiten ba ro jong trai ki ba ula kren hangi unlong namar kata usakhi persha yangi yo phile thok ya ublai jupi hadin kata u Joshua ula phano yaw pan uwei pa uwei shala ka jaka hadin kini ki ai u Joshua u ko nunut ushakri utrai ulayam enda uladap chispa shpeus nem karta kaktin jong trai Isongo yauble. Sam khanriu nomor Nruspa Prabhupra. Nruspa Prabhupra. Ria nga Pedrisha me try jinker menjonga Ria nga la Pedrisha me try jonga me yai long jink menjonga try me long ka jing yo kan ti jonga ka kuri bat ka bhaju nom jonga ria nga Pedrisha me try jinker men jonga ngan ker ku ya utrai bas neng yanga wat men me du hi kai do no jonga ngayai bu ya utrai akma jonga ngas ngaus kemba udon namon jonga nga Pedrisha me try jinker menjonga trendo nud ba utrai udon bad nga kas ngau shngain ruka met ka pajonga menom ino yang up dengki bayam menom shayu bahoban pujunom ria nga Pedrisha me try jinker menjonga Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah.
การันตีจงไม่ตกดาวบาโตหิกายกายจริงชิชาจงมีกันปติญญางาโกตรายฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยา อุตรายดนแรงกาดบาดพี Engkau berpiru, กาจิงโปเลนักกอสเปลบักคัดกมโอมาธิอุส kaburam amigo try. หากตากปอร์กิลาวันยลัมยากิขนาเรดชาวจิสุบาอุนบูยากิกตีฮัลโลจังกีบัดอุนดูไวกิสันรันกิลามายากิตากิเบรวฮันเรย์อุจิสุละองชาบากิขนาเรดกินวันสังาวัดคังยากีนามารกาหิมาบเนงกาเดยยาคุมกินเนเทวลาบูยาลากิกตีฮัลโลจังกีบัดอุลาเลดนอกา gospel u try Kejinyara amigo Chris. ก็หันแมนก็ปาราฮาวตรายจิสุคริสมันตากสงีตงินปุสันขันเดียดชพังก gospel จงอมาธิอุสกบางิลาปุเลมันตันนักละนองกบขัดขันได้เดขัดขัดลายดูขัดซ้ำหากในก gospel มันตากสงีงิลาบาหังนี้บาจิสุอุกรคูยากิโตกิขนาเรตกิบากิกิมิกิปากิลาวันยาลามฮักมาจงอูบัดงิโยอิโรบาจิสุอุยานุจอร์ยากะหิมากะจงเบลยบาเดยยาคุมกินกิขนาเรตกิบาดังลุยลุยเดนมาตะกดาวหากในกสงีตุงินยาปุสันชะพังกาจิงลองเนกิคาแรคเตอร์kibangi la banyo I haka gospel bamanta kasngi kataka jinglong ne karakter kepadang kong kebangi lap haka gospel bamanta kasngi kadai ka jinglong jong ki kimi ki pa kiba wan yalam ne wan ra yala ki jong ki khun ne ki khnaret shaw jisu ki karakter ki ba ar ne ka jinglong ka ba ar kebangi lap haka gospel kadai ka jinglong jong ki apostol nang ta pat ngiyo I karakter kabalai ne ke jinglong kabalai kadai ke jinglong jong jisu hi dalade to menta khandiat ngin pe ka jinglong ne karakter ki bangila I ne ngila phag gospel bamenta ka baneng kong ka jinglong jong ki kimi ki pa ngiyo I ba ki wan yalam ila ki jong ki khun kikti jong ki badang red hak mat u jisu kikmi kikpa hakane ke gospel kitip ba ki don ka kamram ka jong ki ban yalam yala ki jong ki khun kikti ban hikai yala ki jong ki khun kikti kham tame ban pen I ya kalanti ka babha ni haban kli la de hakane ke sngi ko hanmen ko para kli la de ma phi kum ki kimi ki pa phi alam ne am yala ki jong ki khun ki ti shao jisu ban yo jingker khu ki khun ki ti ki jong phi ki don kam ya ka jingker khu jong jisu ki don kam ya ka jing isne jong jisu ki don kam ya ka jing it ki don kam ya ka jing shai now jisu hato ma phi kum ki kimi ki pa phi don em kana ka banta ne ka jingsim khia bamanga kum ka kmi banga kum pa nga hapan yalam yala ki jong ki khun ki ti shao jisu bau jisu un kur khu yeki kana ka dei ka banan kong ka bama phi ki kmi ki pa phi haban kli yala de nang tapat bama phi kum ki kmi ki pa phi prasang ne em ban hikai yala ki jong ki khun ban wan shao jisu man kasngi phi hikai ne em yala ki jong ki khun ki jong phi ban wan shao jisu man kasngi ban wan shao jisu man kasngi nga kwa ban ong ye phi bama phi ki mi ki pa phi hikai ne em yala ki jong ki khun ban duai phi kai ne em yala ki jong ki khun ban duai man kasngi
Kajing hikai jung pi yala ki jong ki khon banduai man kasngi kadai ka wei kalat ka benta ka jung pi ba pi yalam yala ki jong ki khon sha u Jisu. Hato ma pi kum ki kimi ki pa pi persang ne am ban khot ban wer yala ki jong ki khon man step ne jan mit bang wan ngin le chakamas ka bakhut ngin simbanta hakamas ka bakhut jan mit ngin shong ilang haying hasem ne ngin le shaying mene banduai pi khot pi wer pi kain em yala ki jong ki khun nang ta bat ma pi kum ki kmi ki pa pi kain em yala ki jong ki khun pi batain em yala ki jong ki khun ba ma ki kum ki khun Kristen Katolik ki don kata ka kam ram ban pendep hapok ka balang Kidon ka benta ki baki kun ki jungpi ki haban le hapo ka balang. Kidon ka benta ka baki ki haban pendep hapo ka imlang ka salang. Kidon kata ka deity ban pendep ne ban le nak benta ka ying ka sem ka jungpi. Nak benta ka jing im khoj jungki dalade. Hato ma pi ki kimi ki pa pi kain em yaki. Hato ma pi ki kimi ki pa pi pen in em ya ka ne kalanti. Dak ba persang im yala de rukum jo habang ipej ya ki kimi ki pa ki jungi hangna ka juk menta ngam ong sispa na ka sispa han rei bun ki kimi ki pa ki jungi kilong ying kilong sem ki jungi bamaki kim don kata ka jing kit khia ne ka jing sim khia nak banta ka jing im babha jong ki khun na ka banta ka jing im baruble jong ki khun na ka banta bagi khon jong ki kin pandep ya kala ka jong ka kamram kumu Kristan ne ka Kristan ne ban sim banta ha ki kam jong ka imlang ka salang lara mangi ngilong ki kimi ki pa ki babha ki basnyut ho yala ka jong ka kamram ngin jin dalalong kum kine ki kimi ki pa ki bangyos ngeu ha ka gospel bamanta kasngi ni ngin yalam yala ki jong ki khon ki ti shau Jisu ba man kasngi bau Jisu un kner ki ti ki jingu un kur kho yeki baki khon jong pi kin he kin san ha ki jing ti bru ha ki jing ti blai ba ma pi ki kimi ki pa pinjin dala hikai yala ki jong ki khun pinjin dala wer ye ki lo jong ki khun pinjilan da sneng yala ki jong ki khun pinda ong ye ki man kasngi ki le sakamas ka ba khoj ki na ka jing thia sat ka khmat jong pi le duai ngin telah hikaya ki lada ngilong sisa ki kimi ki pa ki ba perkhat na ka banta ki khon ba ki khon jingiro ki dei ban im ne ban he ban san ha ka jing te bru ha ka jing te blai ba lada sisa ngi kwa ba ki khon jingi kin he kin san ha ka lawai ba pernai jung ki lada ngi kwa ba ki khon jingi kin yo mat yo tau so jong ka jing job ha ka jing im nang tapat ngi haban keli hato mangama pi ngilong ke Kristan hatong yimdon kata ka deity mo ban yalam ya ki wei shau Jisu ngi persang ne am ban khot ya ki nong pop ne ki ba em ha ka jing em ka basneu ban yalam ki shaklenti ka babha ngi la persang ne em ngi la khot ngi la wer ne em habang i ba ki wei ki em ka jing em ka babakla ne ka jing em ka basneu ne ha ka jing em ka pop ngi lej ne am shaki ngi ya phlu jing mon na am yaki kajing le ya kren kajing ya le pleu jing mod jingi bat ki kajing snang kajing kraw kajing pen i jingi yaki kala de kata ka we kalat ka bamanga ma phi ngi khot ngi were ki ka bangi ya lam ki shau Jisu te ha ka ne gasngi ka banta ne ka rol jong ki kimi ki pa ki bangi i ka kentu ka kan pham ka khot ka were yang ai phi ba ma phi ki kimi ki pa ba mangi we pa we kom ki kon Kristan ngi don ka daga deity ka kamram ban khot ban wer ban yalam yala ki jong ki kon ti ne ya kino ki breu ki bangi i ki ba em jingai na blai ban walam ban yalam ye ki shau Jisu ka ba arpan ngi yo i ka jinglong jong ki apostol haba ki kimi ki pa ne kito ki breu ki alam yala ki jong ki khon ki ti ya kito ki knaret shau Jisu ki apostol pat ki khang ya ki ong nai wan lam nai wan ra ki ne ki khon ki jong pi ki knaret jong pi ya Jisu na mar ba ki ne ki knaret kin sapan thod ya Jisu kane ke de ka jing ong jong ki apostol ne ki san ran jong Jisu ha ka gospel ka bang yo sneu menta
Nyapan keli, yoles le mangama pi we pai we, ngilong mau jentut ya ki we banwan so Jisu. Hajaka banga ngan yalam ya ki so Jisu, yoles le ngalong mau jentut, ngakang lat ya ki we bakinwan so Jisu. Ngide ban perkhat yala de ko hanmen ko para hagan kesngi. Ngingim de banlong kita ki mau jentut ya ki we banwan so Jisu. Ngim day ban long mau jentut na ke banca ki wei bakin em ka jeng em babha ka jeng em ka baru belai. Ngila bhagi melang ka salang ka jeng kum ngidon kum kine ki jeng long. Ki breu jengi. Ha bangi yo i ba ki wei ki em ka jeng em ka babha ha bangi i ba ki wei ki jeng em ru ka jeng em khoi ka jeng em soti ka jeng ki ha jaka bangin yaro ha jaka bangin penslur. Ngi penban, ngi penram yaki, penban, ngi peipo yaki. Kajing peipo kajing, kajing ban ben kajing, kajing keren ben kajing yaki. Kalalong kata ki mau jentut yaki, bakin hek kin san hakato kajing rublay. Bamaki kinwan shaublay. Hakane kasngi ko hanmen ko para ki apostol ki hikayengi ki sunranjung Jisu ki hikayengi bangi day ban sha ya ki wei bakin wan so Jisu bangi day ban ailat ya ki wei ba makiro kin em kajing em khot kajing em soti kajing em barublay nang tapat kajing long ka balai ka bangi lap aga gospel ban ta kasngi kadai ka jong Jisu hi dalade u Jisu habau yo i bagi knar ki kimi ki pa ki wan yalami lagi jong ki khon ki ti shau Jisu u yo i pan manta bagi apostol ki laken hit ki la maya ki to ki kimi ki pa bad ya ki to ki knar ki bawan so Jisu u Jisu ong ki umai pan ban ya ki apostol ge jungu u ong masha ya ki kine ki knaret bagi kimi ki pa jong ki kinwan yalam ya ki sanga ni de ban yo i ya ka jing don kam jong ki wei kumba yo iu Jisu uyu Jisu how Jisu om don jing ya pher barit ne bahe baruspa ne baduk om don jing ya pher hada udai uri khuj ne udai nong pop upriang ni baro ha ga jing em ga jung u kumba lawan sa ka prathei kata ka purpose ka jing wan ga jung u kata ka thong ka baw lawan sa ka prathei ban pediang ya baro ha ki ti gi jungu ha pane jungu ha ka danot ga jungu ha ka ying ka sam ga jungu te kumta u Jisu ru ha kana ga sngi lengba kana ga gospel u hikaya nga ya phiru bangi dei ban bud ya kana ga nuksa jungu Jisu bangi dei ban pediang kat ki bru ki bawan sha ka jing em jungi bangi dei ban pediang kat ki bawan sha ka balang jungi om don baruspa om don baduk om don bahak om don basneu om don bapop om don barublay om don bahe ne bahan om don barit ne baria ngi dei ban pediang yaki baro shaka jing im ga jungi shaka danut ga jungi bat kumjur bangit pediang yaki hapo ka balang ga jungi kane ga dei ka jing khot ga jung Jisu yang abadia pi bangin pusan menta kasngi ko hanmen ko para ngi dei ban kmiit ban pej ban keli la de hato mangama pi ngi long kum kine ki kimi ki pa kiba wan yalam yalaki jong ki khon ki ti shau Jisu ningi long kum ki apostol kiba khang lat ya ki to ki kimi ki pa bat ki knaret bakin wan so Jisu ni ngilong kum Jisu ngilong kum Jisu ki ubala ban pediang ya baro ubala ban yo i ya baro ka jing don kam jong ki wei den mata kadau hagane gasngi ko hanmen ko para lada ngim parla banle kum kine ki kimi ki pa ne kum Jisu dalade tongin ya duai tongin karpad yo Jisu ba un ayingi kata kabor ba un Kristyan yangi un pensyayangi bangingi la banlong kita ki breu ban yalam yala ki jong ki khon ki ti ban yalam ya ki wepat ki breu ki ba em ha ke jing em ka basneu ki breu ki be ma ka pop ban wan pai so Jisu ba Jisu un kurkhu yiki un pendap penbiang yiki badala deru bangila ban pediang kat kiba ngi kendu ne ngi syam halanti jong ka jing em ga jingi bat komjuru hapo ka balang ga jingi tongin ni duai nak benta kine gi jingi e hakane kasngi bat komjuru bangila ban practice ne ban le ya kane hakisngi ki babut jong ka jing em jingi ko ble try kan rat ni IT la de hame kam tam e
bangila ban long kum kene ki kmi ki pa ban yalami lagi jong ki khon ki ti sha u jisu ba un kur khu ki ban yalami lagi jong ki khon ki ti sha ga jing em khoj sha ga jing em rublei ban wan si benta ha kamas ka ba khoj ban wan si benta ha ki jing duai ba man la ka sngi ban wan si benta ne ban pendep ya la ka jong ka kamram ka ba ki dei ban le ha po ka balang ha ka jing im jung ki ba kin he kin san ha ka jing te bru ka jing te blei ba kin he kin san ne kin yo mat ya tau so jong ka jing im basisha jing im bar blei jung ki ngi duai ha me ko jisu ngi ai ti la de ha me ko jisu kum juro ngi ai ti kat ka bangidan ha ka danut ha ka mansem ha ka jumut ka jing perkhat ka jungi an yoro yo Jesus Christ jinam la jinam amen trong nhìn phla la ka jong ka jing nge nga nge hob lei pa badan bor baro unong trao ka benang bat ka khandau bad haw Jesus Christ khon ba maroi jungu utrai jungi ya ba ko nam sem bkhoj ya ba la khana kamaria thai sati ubashala bein hapo Pontius Pilatus la sanapna yu la ya bala tebiu la ya shibaya ha kasni ka balai la mipan ka baya ula kiu shabneng shong shkamon blai pa dan bor baro nang tra wan pat ban bishar ki em ki bayap ngai ha man sem bkhoj ha ka balang katolik bkhoj ha ga jing salok kre khoj ha ga jing map ki pop ha ga jing pat ka do bat ha ga jing em bom jukut amen Lai spa prapuwe. Bết ca ni ca jing terwa bết yang i ku tra kat ka bangi don kendra ni sao ba ban ai jing nya jong me trai jing nya jong i jing im jong me trai jing im jong i jing nya jong me trai jing nya jong i jing im jong me trai jing im jong i to duai ko para baga jing knya junga ba jong phi kan long ba padiang huna khmar blai ko pa badan bor baro To try pideng jingnya nakti jongpi nakabanta ke jingero ko buram ko teng jungu ke jimantoy ngi berka balang ko jungu baro ko wei. to snyo bha ko trai ban padiang ya ki jing trwa jong ka balang jong me ya ki ba ha ka jing isne mel ai ba entrwa ya ki bat ya ki ba da ka bor me pen kala long sha ka jing maya jong ka jing em jong ka jing pen em jong i dau Chris utrai jong i Amen. utrai dan rengkat bat phi Rengka bat piru. to kan tu yala ki danun Ikan tiwi ki shao to try. ngai utrai blai jong i Ka shong hok bat katay. da shisha ka long ba shong hok bat ka badai ka dei ti jingi bat ka jing pen em yangi haman la ka por bat ka jaka banai ngu yeme ko kan rat ko pa bu khoj ko blai badan bor bat bom jikut leng ba trai jing yu Jesus Christ namar da ki jing kha yu ulapan thamai ya ki jing long breu barim bada ki jing sha shi tom jung u ulapan dam no ya ki pop jongi da ki jing mi pa jung u na ki bayap ulapli ya kalanti sha ka jing em bom jukut bada ka ba ukiu shame kokpa ulapli wang ya ki krdop habneng bad namar kata rengkat bad ka kunhun jong ki angel bad kiru khoj ngirwai ka jing rwai ya ro ya me bad ngi pan bana klam sange Ubakut, ubakut,
trai ubleki bai Neng bertei sawada kapuram jome Hosanna, Hosanna Turwa ublei shajro Hosanna ublei tunom Enyaro yubawan Haka kerteng utrai Neng bertei sawada kapuram jome Hosanna, Hosanna Turwa ublei shajro Hosanna ublei tunom Dasisha malong bukhoj kotrai katme jong ka jing khoj baro Namar kata ngi kerpat ya me topan khoj pan kentang ya kine ki jing trua jungi dag bapha yo sim jong me kum kam jer halor jongki bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi uji sukris hakapor bladi no yo badala kamon sngew bha ula priang ya ke jing sha shitom ula shim yokpu badak baingu ya me ula kedia yo badal ai hala gisnran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya keban IT na kebanta jongpi ha kajukurkom enda lalaya bam ula shim yakukuri badak baingu biang yeme ula ai hala gisenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kokuri jong kasnam jonga jong ka jutang batmai bat bom jukut ya ke ba en penme na ke banta jongpi bana ke banta ki babun na ke banta ka jingma pi ki pop tole ya kane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing ngej Katasin bangi bam dune upu Bangi di nakane kapuri Ngipen bna kajing yap jome kotrai Tada du menwan Namar kata ngi bapen menta ya gajing ya bagajing mi pa jungu ngi trwa ha me kotra yuk pu jong gajing em bad ya ku khuri jong gajing pen em ngi dai ngu adem namar melanyew yang ngi babet ban yang khma jong me bad ban sakri ya me dal ke bas ngeuret ngi karpad ya me bangi ke bayo benta kamat bad kasna mukres ngin long ki ba lapan ya teli ka we daumen sim bakhoj token mau lemru yaki henmen ki para senrang bat kentei ki balia thia da ke bakermen ha gajing mi pat badia baro ki bal klat no ha gajing isne jong me to priang ki sa gajing sai ka khmat jong me to isne yang i baro ngi karpad ya me barengkat bat kamara the soti bakhoj kakmi jong ublei ujesa bakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj bat baro ki khoj ki balapen sng bahaya me pateng la pateng ngin long babet ban yo bentalem ha gajing imbom jukut bat begini ro bat pandan burom ya me daw kunjung me u Jesu Christ da u lembat u bad ha u kan long ha me blei pa badan bor ha gajing ya long ka we jong man sim bakhoj baro ka borom gajing ro junom la junom Amen.
kumbalah hukum yang i daw nong pen em bat kumbalah hikai ngi dak tin blai ngi nod banong kok pa jangi ubah bening kalong kukui kerjeng jumi kanwan kay ma jumi kalong kamon jumi hakan dew ubah bening trai ngi mentah kejing pam jungi ke bahala kesngi bato ma bingi keringkan jungi kumbang rogi ma bi ke beles new yangi badwa jalam ngi sa kejing pensoy henry tapan jangi na ke bas new to pen jangi ngi kerpat kot rai na kejing snew baro ha kejing sebon jome to a jing sok jing sanya kisngi jungi kenang ba da kejing rap kejing isnei jome ngin laj barabor na kapop bat ngin yo jing da na kejing jenjar baro kat ba ngiding ap kmelanti ya kejing kermen bakoj bat kejing wat pat jong nong penem jungi uji sukres Lamar kejung me kalong kaima kejung me kabor berkaburam jinom la jinom Kotra Jesu Christ me belong haki apostol jung me kajing sungai pi kajing sok jungang ayapi wat pe jeki pop jungi henry kajing jong kabalang jung me bada kajing sebon jung me to aya kaya kajing suk bat kajing tali kawai kat kum kamon jung me mame ubi mat basan syar jinom la jinom amen kajing sukut rai kadan barabor rengkat bat pi ru tong ini terwai kada kajing suk iwei hai wei pat kajing suk bat pi Kukun lang bradu blay, make it keep up her day, dos girls and yangi. Kukun lang bradu blay, make it keep up her day, dos hak mi kulang brod jong blay hak mi bukid na gipop jong kapertay suk ya gito gibalakot sa kajeng kawai jong kulang brod ko kan rad ngam song hok meman rong po kayeng gejanga and rais ong kan ketin kaman sim nga kan sakya i kamabat kusnamo kres kan ribat kelam hingi sa kajeng embam jukut amen.
Magiru kinyo ya kata ka jing koi ka jing kiat bapura sa jisin. Mamen ayingi ka jing suk kamtame. Mamen kurko kurdo ya baro kito ki barakhe ya kasni kha jing ki manda kasni. Ngiduwai ro nak manda ki longkmi jing kaparis ka jing ka jisu. Bagi pelong ya karatret. Mamagiru kinyo ya kata ka bor. Manang ngab ka ktin ka jume. Makin yo madi kata ka jing kala ka bamut. Makin yo madi ka jing kurku. Kajing e kajing isnei jume ha kinaki arsni jisu wan ban shimti yangi wan ban kershan yangi wan ban yalam bat tilenti yangi bangila ban yaj ha kalenti jong kajing khoj ha kalenti jong kajing shisha kaba mehi mala hikai kaba mehi mala pan i yangi tong ini aduai to ai ba ka jingyo banta ha ki sakramen jong mi ya ki ba ngi layabam ya sip kan pan im yang ngi kotrai gat bat kan pan scam yang ngi ha ka jing shai jong ka jing sha jong mi dau kris utrai jong ngi Amen. Utrai dan rengkat bat pi Engkau bat piru. Belai badan borbaro un kerku ya pi pa badukun badaman sem bakut. Amen. Tolai suk ya rob achakriya dry da gajung embabha jung pi. Ngisomu yau blei. Arspa nripunyo. Arspa nripunyo. Kumari te soti palong balaji nublei najrong bandu pyo payu kun shaperte
ku blai mari badap jingai Ave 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 Maria Ave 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 Maria Jakari jongki kun batlot nong pencen ki balanot para banjob ya uksu Ukraine ku blai mari badap jingai Ave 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 Maria Ave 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 Maria Kau buram hok pa padukun haman sim bakuin kumbalang ba meningkong kumju mentau barabor jenam la jenam amen. Enyara yo try Jesus Christ jenam la jenam amen.